Bakhuid tong duai nagabinda kin cyborg barbecue bardon haka ICU o nine pin koi pin kia e duai ro nagabinda la subon nengno ba idon ga jingshitom ba jur o nine pin koi pin kia e Nomor lain sepak lain pusat. ka Sngi ka bakirpang na ka benta jangi vei pai vei kat bang istang
ya ka jingiai lendi badu jisu hakini ki saupo hindri sngi shua ka sngi buram paska tonginang IT ya ka jingang nur jongi hakano ka dur ngin reke ya ka ne ka ayam land nginang duai na ka benda ka jinga penchim ya ka jingrai ka baskem na ka benda ka buram jongutrai nginang IT ru ya baro ki jingang nur jongi halor ki inga sem jongi kam kerpang ya ki himen ki para jongi ki bede ban kala ka bamud ki bede ban wan pai shautrai nginang ban raru ya ki hautrai hakane ka kelip mat lese don bun ki bayid ba toin jongi ki ba jingai na utrai lese ngidang jauh mat halo jongi ai ka bor jisu kanang traikam lemba ka jingya shimenta shirhem jongi hakane ki yukirish Bakhuid hakane ka Sngi Balang Berdpei haka bangi stang ya ka jingim batimai badu kris banginang ya kendu ya u haka jingim jongi ha kerteng uppa badu kon badu mensim Bakhuid ka jinga jongo trai jongi u Jesus Christ bad ka jingi jongo blai lem bad ka jinga sulak jongo mensim Bakhuid kindon rengkhat Berdpei baro Rengkhat Berdpei ru tongin ya duwai ni duwai kerpang naga benta ka jingkala ka bamut kane ka Sngi ka khot ka vering i vei pai vei ben kala ka bamut kum kin nong ni neve ai bangin long shisha ke ba pendrit ya la dementa pan naga benta kane ka jingai ko trai jisu ai hangi ya kane ka jinga ban pendrit ya la de namar ngila yai hakalindi pasarong bonsin pan ngim shimlas kongo yame pelai ludiangi pelai ludiaki inga sem jongi na baro ka jimma na baro ka jing sniu na baro ka jing sarong jingim bangin yai hakalindi jame bu ya kane ka jing duai na ka benta ya la de shime bat kumjuru na ka benta ki inga sem jongi na ka benta ka balang baro ka we na ka benta baro ki bangi ki bala jingai na jisu to ai yangi ko trai bangin la ban stang da ka jingsha jingit Bakhuid ya ka tuma mensiam kum ki kristan bakunda haba ngi yakun persya ya ki jingsuniu ke bakta ya ka mensiam en yarap yangi daki atiar jangga jinglen lade dautrai jang yu Jesus Christ ukun jame uba im bad sensha rengkhat badme ha ka jingelang kawe jang men sim Bakhuid uble junom la junom Kajing pulih nak kitab ujawel nang itu lupa. Wat menta kumni uong utrai. Tuan pai syanga nadu kaduk nur jongpi. Da kabasya jingit, da kabayam, bada kabakhuslai. Bat tokad ikidok nur jongpi, om yekijan jongpi. Tuan pai syautrai ublei jongpi. Naba ulong ubasbun, bat uba isin ay. Ubas suki ban bitar, bat uba kerhai kajing isin ay. Bat ubom bunut. Ei batip lada un pai biang bat un le jem bat un I ya kajing kerku hadin jong u kajing terwa bada kajing bam bat kajing terwa bada kawan na kabanta utrai ublei jong pi to put ya katuroi hasion to pen kentang ya kajing sha jing it to khot ya kador barba Bakhuid to lumlang ya kibriu to pen kentang ya kakan hun to pakwan yaki temen kisan to lumlang yaki kena wat yaki kunlung badang buy to unong let kurim unmi nalaka kamra
bat kanong leit kurim nalaka kamrat ya. Hapadeng kesingkup bat kaduan. Tu kiling do ki menteri jong utrai kin yam kin ong. Tu isen ya upa jong me kutrai. Bat wat penlong ya kajing yo pateng jong me kajing syar ki ben. Kajing kenshi hapadeng ki jaj ben riu. Balai kin ya ong hapadeng ki jaj ben riu. Hae uta ublay jong ki. Te utrai ulas ngopang nut yala kari. Bat ula isen yala upad. Kaktin jong utrai. Sngi play. Nakasamsan puway ka ng bajing ribay, news pa lay pupra. Nakasamsan puway ka ng bajing ribay, news pa lay pupra. Ngiribay ka antifan ka baningkong. Kajing buli nagishti paar Paulus Bakhuid si Kristan Korin. Ko para nilong kinong lamkti nagbantao Kris lakumba ublay kuntu dangi. Ngi karpat ya pi hakakarteng ukris te asuk pat ublay nabana kabanta jungi ulapan long pop ya uta ubom siyam tippop. Kanang baha u ngin dup kalalong kahok chung ublay da kabayat lang pat u namar kata ngi karpat ya pi pan ompriang leno ya kajingay ublay namar uong ha kaya kababyang ngalasya skor ya pi pan ngalayarap ya pi hakasni kajing penim hakmi mentaken kata kaya kababyang hakmi mentaken kata kasni kajing penim kaktian jong utray Sngi play. Subaying. Tao nga ko try, bato ay kajing kaman ba kajing panim jong mi. Yaro you
Utrai undon rengka Berdpei. Kajimpuli naka gospel Bakhuid kat kumbu Matthews. Kaburong may utray. Ujisu ula ong halake senran, to sumar ban omle ia ki kam hok jompi, hakamat ki briu ba endup yo I daki. Namar, lada kalong kunda, pinom yoshu ia ka bainong na upa jompi ubahabani. Kunda, haba pi aisne yano, wadaput tu roy hakamat jompi. Kumbale ki arsap, hagi sinakok, bat ki surak ba endup ya ro yaki daki briu. Shisha nga ong hapi, kilayo yala kabainong. Henry haba pia isene, wat ay ba kakti kadiang kantip ya kaba kakti kamon jombi kale. Kanamba, kata ka jingay isene jombi kalong hakabari. Badupa jombi uba yo I hakabari, unsiu kiliang iapi. Badhabapi duai, wadlong kum giarsap, namarki it benyang baduai haki sinakok, batki dong jongi surok, ba endup yo I yaki daki briu. Shisha nga ong hapi, kilayo yala kabaino. Pipat habapi duai, torung hala ka kamera, batakang iya ka jingkang, bata duai ha upa jombi, ubadon hakabari. Wadupa jombi ubayo I hakabari unsiu kiliang iapi. Badhaba pisha jingid wadles ngosi kumgi arsap. Namar ki penran yala ka kumut ka kemat bakindup pau sha jingid hakibriu. Shisha nga ong hapi kilayo yala kabaino. Pipat haba pisha jingid tosle umpinia yala ka kali, bata yala ka kumut ka kemat, hakiwi pat kinum yo I bapisha jingit, light no, upa jombi ubadon hakabari. Badupa jombi ubayo I hakabari, unay bainong iapi. Ka gospel jong utray Jingero yamego Chris. Ko himen ko para bayit hautray Jesus Christ. Minta kasngi ngistang ya katima ba persya yau bamen. Nadu minta kasngi hadu kasngi buram Easter ngipen bana ya katima ba persya yau ksui yau bamen. Kane kalong katima ba jong ka Balang Catholic. Kumbau Jisu ulayale ya katima ba persya yau ksui lemba ka jingsha shitom jongu lemba ka jingya phalor ka dimbana bandub job yangi baro nagabinta ka hima jongu bale ka yale ya ka tuma persya yau bammen jongane ka parte kane ka longa ayom land ha kane ka tuma ba jonga ayom land ki atiar kabangi pindon kam kalongka atiar jonga jingid. Te habalong kumta lend kalongka por jonga jimpenti mai jingid. Jimpinep iya ka jingid. Ngi pinep iya ka atiar kaba ublay ulabu hapojangi kaba ujisu ulabu hapojangi lempa ka jingsha shitom lemba ka jingduai, lemba ka kam isine, lemba ka jingsha jingit. Kabamut, Lent is a time of love.
Nagatagadaw ko himmen ko para ladang is ngautu ya kane artili kipang ngistang ya katuma ba persya yau bamen da ka jingid nginum sngongia ban sya jingid. Nginom ting ban sya jingid. Nginom kunyum ban sya jingid. Namar ka jing sya jingid kalong ka da ka shin jong ka jingid jongi. Henry ladang ipet kajing sya jingit, kajing duway, kalong, namar ka jing kain jong ka balang, te pinsastang ban sngongia. Namar ngidon ka po jong i kajing long, banyale persya kano ka ain. Habadon ka jimpurking, ngikwa ban riagt. Te kane kalong ka jingkot jong ka balang yang iway pa iway, minta kasngi bangide bandon ka jingid ka batte yangi kane kalong ka por jong ka jimpente mai jingid jongi badu jisu namar habau jisu la pende mai ya ka jingid jongu badngi badu blai upa ula ong kopangan yale ya katuma naga pinta kini kikun gi batalot minta lemba ka ayam lend mangi ki kun gi batalot ngi yaso lang badu jisu ban job halor ka pop halor ki jing talot halor ki jing tuna da ka ba kla ka ba mutna ki pop jongi haba long kumta kane ka long ka por jong jing kemen yangi namar ya bor ki kam ka bangile nadu barit hadu ki bakrau kalong ka dakashin jong ka jingid Nagatagadaw, min step piwan mungut. Warlada ngistang hakaju kapor, pilalaban pilalaban mare, pilalaban sautu, kane ke jingkriat kamlong eye. Andra kibe pat kisngi, nagabinta jompi kadon jingkriat, nagabinta jompi pidon kimpim laban kisngi rad. Andra minta pila ki bale. Namar lada don kamon ka don ru ya ka lendi. Kabamut ya kieke baro kabangiyong kiweipat kesngi ngishu tok. Namar ngim don jingi du jisu. Lada ngi don kane ke jingi du jisu man la kasngi man ka step ngilas tang ban peni ya ke jingi jongi kumne. Kumne hi kane kalong ka dakashon je ke jingi. Pilas auto, pilas tang banyala ya katuma. Lada pilas auto, kumba la pi ki kumne, kumba pila wan kumne, pide ban shimdi renti ya kaneka jingle niyaman kasngi. Kanamba kaneka jingid kan roy hapo jombi. Kohimen ko para ka ayom lent kalong ka por kaba kerpang kaba uji subuh hakama jongi pangin peni jingir jongi nyakata daw habang yung kiar na ka jimbam do ngile namar kadon ka jingid hando habang yung sya jingid ngile namar ngisautu lempa kane ka jingle kadon jingid hando bad habang yung late mas ngisautu ngahaben late namar ngadon jingido jisu ngam late namar ngating yano namar nga yid yaw jisu namar nga yid yaw jisu hadu kata namar ula yid ning ko nga kane kalongka jingkot jongu jisu yangi ladapis ngautu ya kane pinum long jaitu shu haka jingmane yaw jisu ladapim sautu ya kane pin senang jaitu shu namar baro ki jingle niam kababu hakama jombi kalong namar ba don ba pinbor yangi kajing mane ujisu kadeban mi nakadonud kabalait luid ka ayam lend kadeban stang haka jingim jombi dakadonud kabalait luid kalam kano ka borna bar kane kalong ka jimmane basisha ladangi peit ngam shim ko aban karan siya pangga jing duay baro mapipilang banduay namar ka ayam lend ka kot iyangi banduay ban leisne ban shajingin le isne ru baro na preng jombi pilang kebakeloi habadon kam pi koloi ban se ya ka pisah ka tengah ban yarap ya ki baduk ban yarap ya ka kambala
Piro pinang banduai. Henry kaya kabaduna hangi kalong jingsha jingit. Bad ka jingkin dia na ka jimbam dok. Kane kalong ka jingduna palat ha ka jingim jongi kikun kasi ha ka jimbane jongi. Ti habang ipit ngalakwa ban pinshaya pi bale ha kinigis ngiru ngalahikai siya panga jingsha jingit bad ka jingin dia don bun ki brio ki lakino yang ngam tarai ki de ki kristan lese kilong ki kristan blem lese ki bawan ujor persya yang ha ki comment jong ka video henreng ngakwa ban pinshai shushu halor kane kapang lada ngam ong manga ngadon ka jingit kali ban pinshaya pi bale ngi don kam ban sha jingin ladang ipet ya ka bible baroka we don hinyo po sin ha ka bible ka kran sha panga jing sha jingit bat ka jing tuai hinyo po sin ha ka bible ngilaban la but ladang ipet ngilaban yoi ha ka kitab Exodus laipo sau arpo pra ngius ngo sha pang Moses ulasa saupos ngi saupo mit haulum Sinai Kalambam kalamdi eye banyoma dia utrai saupus ngi jangga jingsha jingit jongo Moses kalaban yoi haka kam kitab Exodus nangda ter shushu ladang ipet yaka jingi kai halor haka kitab Esther haba Mordecai ula wan banitu yaka Esther peit ke jait ben ri jongi kadon ha ka jingma lada pimle eye na ke liang jompi piha ben kitkali na ka benda ka jing jot jongi ke jait ben ri Israel ka Esther kala karpad ya Mordecai peit nga ba ki shakri jonga ngin sha jingit laisngi kindu ye ki pait baro ba makiru kin le kaju kin sha jingit laisngi kelembam kelemdi eye nagabendaban pelai lud ia kari jongi ban ngitip kala urlong nang daladang ipet ha ka kitab Nehemia linong iwe ngiyos ngo Nehemia uyam snowsi ketang halor ke jait bendri Israel namar kim don imeneshu kila duno ya ka jimmane ubele nadu ka por la pinjot ya ka temple badu Nehemia ula snowsi ula ja ummat badula shajingit laisngi kalambam kalamdi badu sim ula kili balepis ngausi katne badu ong ngasausi namar ki jahit ben riujonga kila du lad ban mane ya ubale nadu ka por la pinjot ya ka temple ka jing saiso jonga jing sha jingit kala urlong haba ubale usim ula hukum ban tebiang ya ka temple nang daladang ipet biang habon ki jaka jonga Bible kamda me Samuel baar kaba kadlai ngipuli u David usiem ula shay jingit hinyusngi namar ba ula snautu ula lepop ula klim badka Batsheba bad ula snausi ula kendit ula shong ha Berdpei ula pong yaka giant berni badula shajingit badula duai ula ang hakamatutray ba undup map yaki pop jongu badu try ula jubab ula kindiu yaka nam ka burom wat lada ba ulang nompop nagapinda ki nompop ka jing shajingit bad ka jing kindiana ka bamdo kalong ka por jong ka jing saiso ladang imle yakane kumnong inyo ya kabor kabakerpang na utray. Bad nang ta ter ladang ipet ha ka kitab Daniel kabashipo ar badlay ngipule ba u Daniel uladon ka jingang nut palat halor ki jait ben rio namar lasha ring par yaki na jingay na kasnong kataw ki don ha Babylon kim doni mane kim laban mane ya ubale u Daniel ula ula nam bad ula raiban shajingit arpo uwesngi lai tayo bad haba ula raiban shajingit omde ba shimla bameye ula bam henry kaya ka ba ula lekerpang ula ngam shimbam jimbam bang ngam shimla bam jimbam bang but ne kano ka do ne di ya ka wine
kumno ula sha jingit shimla bam jimbam bang ne kano ka do ne dy kabamut ula kiar na kaban bam do katnos ngi arpo wes ngi nakabenta jongi kalong saupo hindrius ngi ladangi kein lambaro kini ki por jongka lend ladangi le kum kini ki kam kalong ka ba seiso nangta ladangi paid biang saupos ngi ukenra jongi u jisu ula shajingi kabamut shimla bam eye shimla di eye bad shimla bam do saupos ngi shwa bawun pen banaya ka kubor babayangi shwa bawun stang ya ka lendi ya ban penim ya ka perte ula shajingi saupos ngi don kibriu kikli hangno lato ban banum bande ban bade ban shajingi ban kindia na ka bam kini ki kindin ka bas biang na ka binda jongi ban stang ya ka ne ka tuma persya ya ubam men na ka taga daw ko himmen ko para habang ala ong kalend kalong ka tumaba ngi yale ya ka tumaba da ka ne ka rudur omde da ka ra ka no ka atiar henre ngi ra ya ka ne ka atiar jong ka jingid kine ki jingsha jingid kalong ka da ka shin jong ka jingid habang ngi penpau yau jisu ngi it palat yepi bad ngiru ngi kwa ban yesrim bad me ha ka ba melele Nakataka daw habang ipuli na ka kitab kawe ka kot kaba ki apostol kila to light no ya ka Bible ka didake kalalong ka jingto kaladon hakas spas nem baningkong haka didake haka lindong kaba pra ki apostol kila batay ya ki kristan ki de ban sha jingit hakas ngi ba Sngi basaw bad sngi ba pin kare. Sngi basaw bad sngi pin kare. Sngi basaw kalong sngi balang. Sngi pin kare kalong sngi todi. Kasngi basaw. Kani kalong ke jingkandu kabang idon haka bu kitab didake. Didake kalong ka kitab kaba kongsan. Bad haka ne ke kitab la batai hangi kane. Henry bon ki beri kiyong hangno don ka jongrimban syajingit. Ban ka abang ideben sauturu didake kalong ka kot balato haki kristan hakataka por omdon kinu ki kinhun kristan tang kawe ka jait kristan katolik but nakataka daw ko himmen ko para habangi puson shapanga jingsha jingit but ka jinkindia naka bam do ideben shimkia bahaya kene ka kam bad don kibri kyong ujisu ang habadon nongleit kurim bale ngi ki shakri ngi don kamban shajingit henry hakene gospel kaba pule mendakas ngi usngo ayu ujisu ang haba pi shajingit ujisu ang shimla ang lada pi shajingit ujisu ang haba pi shajingit that means when you fast not that if you are fasting kadon ke jingya per na kene art liki ketin denem de haba pisha jingit ne lada pisha jingit ujisu angumno haba pisha jingit pimde ben pinpao paid ba pisha jingit henre ujisu angumno kata ka da kene kendin kabamudu jisu kimilindi ni sha jingit jisu kwa bangi sha jingit badu jisu ang habang sha jingit kae ke jimman toy habang im pinpao paid ba Mano badon ba yoyi uppa yoyi bari ujiswa uppa baleng shai jingit ban penpau ya ke jingir jongi ha uppa bad hapa uppa yoyi kai ke jimmandoi kaba ujisula on ke jimmandoi nagabinda ki ba sha jingit ba ke ba kindia na kabam do kalong unsa siu yang ida ka bainong kane kalong ka tin ka bangala pule hagane ka por jisu on haba pisha jingit light no uppa jombi ubadon hakabari but uppa jombi ubayoyi yakabari unai bainong yapi kadon ka bainong nagabinta ki ba sha jingit omde kane ka ain kane ka long ka jingit nagataka daw ko himmen ko para ngi kikun kristan katolik ngi don kamban shim kiya ya kane ngimde ban snap ya kano ka jingi kai bamman namar bon ki bamman bale ngala sautu habang ala ay jingkren haka YouTube halor kane kibawan kinno yang ya kane ke jingkren kalong bammen bale bammen nga ong kadon ka bor haka jing sha jingit ladangi sha jingit halor kano kapang
lada de kalor ka pop jongi, lada de kalor kano ka kaming kamsem jongi, lada de kano ka jingtolor jongi bayid batoin jongi, lada ngi sha jingit ubammen utip un sarem. Te un kangla diangi, un penshoy yangi, un kali bale pi sha jingit. Bale pi kindia na kaban bamdo. Bad unsa ay bun jait ki niya ban pindo jingkarmen yangi. Kene ka sngi ko himmen ko para kaya ka bang ako aban kendu juri pi vai kalong stang ban yad ya kene ka lindi. They say don't bon apreng jombi ki bas ngap yanga pimbat persyang ban le namar piong ngimla. Henry ngiha ban sautu ha Egypt kadon kawe ka balang ka bak scam hapadeng bon jait ki Buriu ki bayalay persyaya ki. Namar Egypt kalong ka ri Muslim. Henry kadon kawe ka balang ka bangyong Coptic Church. Ka balang Coptic. Kilong ki Kristan ba shirhem palat. Kam palat iyengi ki Kristan ba don hang nele se. Namar ki yem but ki yang scam ha ka jingay jongi hapateng ki Muslim ki ba penjon man gas ngila se ngila ben yosngo ka kubar nangdo ki penyap yaki Kristan ha Egypt. But maki haba poya ka ayom land kim bam ka palat ya ka ja bat ki jimbam kim di dudru shisin we u bakha jonga utreha yuye yi la ula kle ha ka sha ya ka dut ula kli ha ka por land pilong Kristan pi kle dut hadu kata kini ki Coptic Church ki practice ya ka land mangipat What's ngi todim Bakhuid, what's ngi Balang Berdpei ngi kalet, kum kalet ngiyong, hadu katno ngilong kibat talot haga jingay. Nanda enai crenshu ngi toding, enai crenshu ya kiwe pat kis ngi pelong jingkawairu hakane kapor, lada don jingkawairu ngi Bombay, kanji ayu yangi lada ngi bamdo, kawe ke jimmandoy lada pim pikiar na kaban bamdo. Namar bapi yang kabalang kala kendu berhikai kadon jimmendoy ya kibam ngeitru namar lada pinduna ka do pinsaduna na ka uric acid cholesterol but chini kalong ke jimmendoy ya ka med jambiru saupos ngi lada pi kiar na ka ben bamdo ka lese pinte ya ka med jambiru na kata ka daw ko himmen ko para ngimde ben babe ngimde ben benut ngimde ben ting ban shajingit persyang minda usnem lese hadu minda bu napadeng jongi ngimpat persyang minda usnem baro shing shisem pinbana iya ka jingsha jingit kum nong nineve kumbang yusngo na ka nega jimpule baningkong na ka kitab joyal ula ong kumno ula bata shay ka daryangi ba pudya ka turoy hasiyon to pingandang iya ka jingsha jingit to kod iya ka dorbar ba Bakhuid, to lum ya ki briyu, to pengandang ya ka kinhun, to pawan ya ki temen kisan, to lumlang ya ki kinna, wad ya ki kulung badang buin, unong lait kurim unum mina ka kamaratiya, bad baro ki kendup hakane ka jingsha jingit. Ngiha ben pinbalin, lada manga bad mapingim kikaya ki kon jongi, la shai la shisngi ki kon jongi rukin long ki badakait, kalam kano ka nongrim Kristan. Minda ngiha ben stang, kamdame ngi ki bambat mlin ban duai, ngi pat ban mlin ban rakaya kalen, minda usnem, ay bakandon ka jingsha jingit, hakas ngi toding, shisin bam, tang shisin, ngam shimlaong pimde ban bameye, shisin bam. Bada shajingi ong yaw jisu ngidon kam ye ke jinga e ke jingkar ko ke jinglai loid ngila yait kumne blem bun snem henring is ngautu ke jingtu wai jongi klam seiso minda da ke jing shajingi da ka ba pinchong nongrin ha ke jingi kai jonga bible ha ka tinu ble ngistang banduai kane kalong ke jingstang ai bakan don ke jingkala ni yoyi ngila persyam bun sin lese nakabinda jongi kikun amau kalamru nginang stang ya kane ka jingim minta kasngi nadu minta kasngi hadu Easter ngin rake perking ya kane ka binda kindia wadung ti do hayin jompi nadu minta kasngi declare pi kikimi pa kikun kane ka deka Portland ngin sa jingit ngin nombam do
ngin shania ya ka perleng lada pimla ban kiar ndaka ban bamdo ti doka kabalang ka kikai lada pimla ban shashu ti doka maximum henry u Daniel ula shimla bam kano ka jimbam bam bad na kano ka do henry lada pimla persyang da ka kiar minimum ya ki do baro jait ki do bau jisun karko karto yapi kan kenamba kaneka ayam len kalong ka basaiso persyang mapi ki bambat persyang hadu minta ha ka jingin ka prepela ke kemajombi duai ha ka men siam jombi bau jisu unyalam yangi ka wei badu unyalam yangi ben pinyeso bad ki riu kendai bad ki apostol bad ki rikuit ha ka bible kibala penim ya ki jait ben rio kibala yang na kabenda ki jait ben rio ban yale ya katema persya ya uksuit ya ubamen ko himen ko para duai na do minta kasni ngan yale ya katema persya ya me kok suit rengkat badu jisu nganum sya ya ki jingsni ban ta yanga namar ngalong ka jongu kris ban ngan long ru jongu kris ban ngan yale ya katema persya ya me kok suit ko jisu ba yit yalam yangi iwai paiwai lempa ka negasni pangin long ki bat jap halar ke jing sniu pangin long ki bat seiso shibun da ka jingit da ka jingkar ko ka jame en ya ro ya utrai Jesus Christ kohimen ko para hakane ka por ngin duai kerku ya Berdpei bad kaba seta haga silang ma jongi kum ka dak ka shin jong ka jingrai jongi na do minta kasni ban yahid badu jisu ban shimkia ya kane ka ayam land ban kindiana ka bamdo ban sha jingit hagi sngi balang ne sngi toding ban duai shirhem naga benda ban pinrem bat penjot ya uksuit ya ubamen haka jingim jongi haka ingas em jongi ni barang ini yang minta ni duai haka men siam jongi baka ne ka jingkorku ya Berdpei kalong shisha ka jingkorku yang iwei pa iwei ya ka balang Bakhuid ya ka Berdpei baro ka wei da ka bor Jisu koblei mame ubadem Sngi habangi penrit yalade but yau bala penjai jai habangi penbiang naga benda ki pop to pendem ya ka skor bas ngausne jame shaki jing tu wai jangi but da ka jing spoon bas spoon to taker hai ya ka jinga jang ka jingker ko jame halor ki shakri jame ya ka ben saber ya uni Berdpei bakunda kadba kidang reke ya ka Portland kin kerlalong ki babit ben poi sha ka jimpin menda ya ka jingma ya paska ukon jame da ki donod ke bela pen kuet pen suba da u Chris utrai jongim
Ginshim ka na ba siyuway, ka na ba san pusaw? Ka na ba san pusaw? Last
Kohimen ko param. Tonginang duai halakamen siam da kapapdiang ya Berdpei haslamat. Bakane ka jimpediang kalang ka jing stang changa tuma jongi. Idon bon ke jing ha ka jingem jongi. Idon ke jimpang idon jing shitam. Idon ke jing thalot babon jai. Idon ke pop kam jumino nangi. But idon ke jimbelin basidiu. Aiti ya kita kie ke baro jumpi how jisu minta. Padong jisu jisu na kloi ban kongo yame. Ngalam thalot hadu minta ha ka jingem jonga. Na pep mas ngam ju plapop tista. Ngam ju wan duai haba me ai lahat ya ngabun kidukam. Henry minta jisu ngarai bangen stang tumai no. Ngan kala ka bamot. Ngan ki kai ki kon janga ben imya ka jingi ka batay. Bangin long ki ba perking ha ka jingem mensiam nyado minta kasni. Ta ka barai kumne inaiti pan ngi terwa ya ka jing terwa ba kui jangi ka ba mi nadu ka donut badap da ka jingi shirhem ya jisu tangin ruai ka jing ruai jing terwa. Gen shim ganam ba jing ruai ganam ba lai spa prapo a. Lai spa prapo a.
to ya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jumpi kallang ba priang khon hau blei upa ba don bor ba rom To try bideng tikinyanik ti chongpi, nagabanta ka singiro, brom ka teng chong u. Kachimutoy ngi be ka balang Bakhuid chong u baro kowe. kadba ngitarwa shonghon ya kane ka jingkinia banstang ya ka porlen Bakhuid ngi karpa dia me ko trai balemba ki jinglen lade but ki kam isune jongi nginla ban kiar na baro ki jingsno ba basuniu but endala pen kuid yangi na ki pop en pelong yangi ki babit ban pen menda da ka jingrio bale ya ka jing sha shi tom jongu kun jame uba im but sen sha junom la junom Amen. utrai undon reng ka bat pim Gaben to ken thiu yala ki donut Gi kan ti ti shao try, tongin aingu ya utrai ublei jongim ka shong hok bat ka day. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka dei ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut namar mela bu naka benda ka jimba jimmiat ki kon jame ya ka por bakarpang bakin pendi mai bat pen kuit yala ki donut kramba endala pelait yakina ki jinkwa basniu kinang ban pendon kam yakie ki jonkane ka partei haban da duno kramban so kamskem yakie ki jonk ka bam jikut bat kumda rengat bat baru ki angel bat ki rikuit ya ro yame ban ki pen bana kalem sangem ko para pendait ka ti jombi pinribale yala de minda pau jisu unang pinseiso ya ka jingang nur jombi karpad nadu ka donun ko jisu hagane ka por ka bakantang pensle yangi ive pa ive bagane ka jingstang jangka lend kalong ka baseiso omtang minda kasngi henre nadu minda kasngi hadu sngi sai jain Bakhuid ngin yai rangkhat bad me ha ka ba yale katma yarap yangi ko jisu ban shajingit hagisngi kabangi trang ban le kumjuru ban kindia baro kini ki saupo hinriusngi bangindup la ban job halor ki jingsunio comensiam Bakhuid pensle yangi bangin nom kinrandin nangne shakamat duairu nagabintai bishop jongi bilbert marwain ibereke yakasngi kaminda kasngi ba indup yoshushu yakajim pensle duairu nagabintai mildaris karbani inong yarap jongi bareke yasungi karu pa inang yo jingay kajingkorku duai nagabinta ki bapang ki bashitam para hapadeng jongi ki batiaha ki ICU pa kinang yo bor na ujisu don buun ki balingamin siyam haki hospital haying dashisha melong Bakhuid kotrai katemei jong ka jingkoi barom
Namar katang ikarpadya me, to pen kuit pen kentang yakini ki jing tarwa jangi. Da kabapaya menstrium jame, kum ka umje halo jangi. Bakin kalalong yangi, kamet batasnam, jangotrai jangi, u Jesu Christ. Haka por baladino yavu, badala ka mons ngobha. Ula pediang ya ka jingsha shita. Ula shim ya upu. Bada ka ba aingu yame. Ula kedia yavu. Badulai halaki sinran uong. To shim bato bam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga. Ya ka ba enaiti. Naka benta jompi. Hakaju ke ruka mendala ya bam ulashim ya kakuri badha kabai ngo biang yame ulai ya ka halake senran uong to shim but dina kane pi baro namar kane kalong kakuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jekut ya kabayan penmi naga binda jambi ba naga binda ki babun naga binda ka jimma ya ki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kosnam bakardor jango Chris, to pen kuid yangi, pen kuid yake mensi amadim pen kuid, pen koi pen kia yake bapang yake bashitong, yada yangi na Obama na uksui. Kajing maya jong kajing kata ngi ke pen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi dai ngwaidem namar melanyu yangi ke babit ban yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadia me bangi ke bayo benda hakamet bad ka snam ukris ngin long ke bala pinyatele kawai da omen siem Bakhuid takan mau ko tra ya ka Balang jamme Kabala priyang hasotala kapartay, but the penjana yaka haka jingin, Prankad bado Francis upa Bakhuid jangi, will but Marwain bishop jangi, but Baru killing do but Kirinium. Takan mau lemro yaki himen kipara shinrang but kinde, Kibala yutia daka bakerman yaga jimmy pat, but Yabaru kibala kalatno haka jingis ne jamme, Topadiang yaki shaka jing shai kakama jamme, to isane yangi baru ngi karpadia me. Parengkat bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami jongo beleng u Joseph Bakhuid korim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baru ki rikuid ki bala pensnga ba ya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bindalem haga jingim bam jeket bat bangin ro bat pendon buram ya me da u kun jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kallang hamayo blay upa badon bor haka jingalong kaway jungo mensim Bakhuid barro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin pendait ka ti jongi in pendait ka ti jongi ni tuwai nagabinta ka jinga kabangi don kam haka jingri blay Ai bau Jesu unam pen kantang yangi da ka jing duai ka bangi pelong na do men da kasngi hadu kasngi paska ni long shisha ki kun ke bayale ka tumarang ka bar Jesu kopa jangim ba ka bening kalong ko ka kapten jame kan wan ke ma jame kalong ka mon jame akin da ko ma bening to ai yangi men da ka jimam jangi ka la kasni ba to ma ini gerang kan jame kumba ni ro ni ma ka bale sni Padwa delam yang isha ka jim pen shoy
Rei terlait ing nagabasinio. Top light yang ingi karpad ko try nagajing sinio barro. Hagajing spoon jamme, try jing suk jing sign hagis ni jangi. Kanamba dagajing erap kajing isne jamme. Ngin light bara bona ka pop. Bangin yo jing da nagajing jin jar barro. Kat bangi dang up kemelendi agajing karmen Bakhuid. Bat kajing wan pa junganong penim jangi o Jesu Christ. Namar kajumi kalong kaima, kajumi kabor kaburom, chinom la chinom. Kotrai Jesu Christ, may ubala ong haki apostol jamme, kajing sug nga I happy, kajing sug janga nga I happy. Wat pedigi pop jangi, Henry yaga jinge janga balang jamme, bad haga jing spoon jamme, tai hakai yaga jing sug bad kajing atale kawai katkum gamon jamme, mame uba im bada basensha, junom la junom, Amen. kajing sugotrai, kandon, bada bor rengkad bat pim, Kabat dap kajing do Christ, tongin yaingu markelia. Hakumi ukun lambaro jango balai. Hakumi u Jesu Christ. Bala kedia ekamet, bala play ekasnam, nagabinta banyale ekatma persya ya ubamen persya ya kapop. So kito ke bala korsya ka jing kawai jango ukun lambarot. Kamet berkasnam jango Christ kendri yang asya ka jing imbang juga. Amin. Ngin siya manamba jingwai, manamba arspa nyo.
Insyum kaslashis pa rupusan. Subhadam kursi. Kumensi mukris tupen ku yanga, kumet ukris tupen im yanga, kusnam ukris tutendap yanga, ku umnakum ukris tusat yanga, ku jingshala ben ukris tupen klan yanga, ku jisu babaha tu shashkor yanga, hapo ku jingmong jungmi tu ainganri, washa yanga mengklan no nami, nau nong shun baman tadai yanga, hatumi ku jingap tukat yanga, batu ong bangunwan shami, baringkat berkiri ku jungmi, ngandup yaro emi junom la junom amen. Hakmi ku jisu babaha babatang tam, ngadam krup hakamat jungmi, badaga jing terang basyidham jong komensium jonga, ngadubai bat kerpat emi, bamensyon hagidonu jonga, ya gijing sngob im jonga jingen, gijing kermen bagijing iit, ringkat bagijing keslai bishisha, nag bental kipop, bat kaman buskam malek bahano, kad bahapot ladihi, daga jing iit bejeliu, bagajing keslai mesium, ngayai pusan kita ke santali gijing mong bukodor tam, daga bagan mau tu kiktien, kibau David nang tu lepa, la sembau la keren syapang jungmi, ko jisu babha kila samik ti bagijat jonga, kenyau kishing jonga baro. Kaslashis pa iwe gijing duai na kabenta kilindo jungi. Ko jisu tu pet daga jing smau iit yala gijang kilindo, tu benda peki daga jing syidham ka Bakhuid, na kabenta gijing kala ka bamut jong kinang pop, wasya bikti belapan sele jong ki kin bitingit, bagi kita man Sngi kamet bakram tho brea jongmi, wad ai bakrimyang shinto jong ki kin bit jaklia, bagi saw kerang dak snam bakodo tam jongmi, terikoi kidonu jong ki bakin ambit perthei, namar kidani kidak bakin jabening, jong jinglong do bapanai jongmi, tugrukui jing terei jong ki bakin siso kerhai, wad ai bikitu ki bagi syakri hakani ka perthei, kilong ki jing kemen bagi jing tengan habening. Amen. Tongin niya duai. To ai ba ki sakrament ki bangilayok pediyang kinai jingkalain yangi kotrai kramba ka jingsha jingi jongi kanlong kabame pediyang hun bat kan mentoi yangi nakabinda ka jimpin kia da ukris utrai jongim Amen. utrai undon Rengkat Berdpei Wengkat bakhiru. ngui ka kali jompi karpa jinggar ku na utrai to tese ya ka mensiam kuslai ya laki pop koblei hakitu ki badem ngon hakamat ka burom jame bada ka jingi sune jame to pelong ya ki babit dor ben pediang ya ka bainong balakular hakitu ki bakala ka bamod da ukris utrai jongim Amen. upa baru kun baru mensiam Bakhuid Amen. ki leisuk ban penbana ya ka kubar babha jong utrai da ka jingim ka jompi Ngisu. Sengo yau play. ko himen ko para sa syasin nga pen kan mau ya pi kat kum ka ain jongga balang baro ki ba kat sau snem reta ki de ben sha jingit ki de ben kindiana ka bam do ban menda ka Sngi ka bamut shisin bam larapi bam min step pimlong shuban bam por Sngi ne por janmi larapi pikwa disha shipala bat shi biscuit pilaban le bam min step nanda por Sngi pilabam bam shibun por janmit pilaban bam disha bat kano ka jimbam barit kane kadega jingi kai henrai ki kina ngi ladang don jingit ngi yait palat ya ka ain jingit kada ben sen sharam de ka ain ki kinarit ke bas ngotu ngaru ngalaban sha jingit na ben da ka jingit du jisu piru pilaban so tunhem kane kadega jingit du jisu om de ka ain ladang yait ain nginum id u jisu ai jisu nang ko kar do ya pi ngakendu ya piru ban wan mas man gaste nang ne shakama pindakas Sngi pe pilala ban wan namar pidon kamon kumjuru wan rosary janmi man ka janmi nadu pindakas Sngi nginduai lindi di mana badka sakramen baro wan omde tang Sngi toding ngideben duai lindi di mana kaneka ayam baro ka weng ngideben puson yaga jingsha chito ngakot kerpadi pi baro ban wan kumba pi wan kumne ai ka jingi du jisu kan roi happy kimi ki paro penslori ki kunju
Bat kun juru kumbang ala batai ya kita ka hakapor jingi kai le ya ka ba uji su la kin pumleng kerku. Minsyum ka namba jengwai ka namba san bukendai. Ka namba san bukendai. Bakhuid Marcel Bakhuid Kedunup kuitam Jisu Kemaria ka kami jang jing sengolam Hagateng pa Bakhuid Marcel Bakhuid Amen. Eni roh ya Yesus Kristus